Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na kiba bun ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ha kaba ïadei bad kane ka tnat treikam officer jong ka tourist, ha kaba ki paidbah ki ju complain ba ym don satia kita ki nongtrei, ba u officer ruh kim ju lap ba u don ha kane ka office. Te ngi na liang jong ka seng ngi la wan ban jurip bad ngi la lap shisha da la ki jong ki khmat ba ïa ka jingkhang jong kane ka office ka plie, hynrei ym pat don uwei ruh uta u nongtrei. Te haba ngi kylli ïa ha jingïadei bad u officer, ki ïathuh ba une u officer la kot ha ka shi snem kaba um ju wan trei. Te ngi liang ka liang jong ngi kum ka seng, kwah na une u officer ba u dei ban pynshai ba na ka daw aïu ba la pynlong ïa u ba um ju wan ban trei ha kane ka office. Ïoh ba ïoh lehse don ka daw, lada ka jia ba um mon ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong paidbah, na ka liang jong ngi kum ka seng ngi pynrem jur bad ngi pynrem ruh ïa ka sorkar kaba dei peit, kaba dei bor ban peit ïa kane ka office, ba ka dei ban tuklar halor kane bad ka dei ruh ban pynshai na kaei ka daw ba la pynlong ïa kane ka office ban long thylli kumne. Namar kane ka office kaba dei ban peit ïa ka kam jngohkai ha kane ka thaiñ ka jong ngi. Kumba ngi la ïohi ba kane ka East Jaintia, ka district ka jong ngi, ka don hi shibun kita ki jaka jngohkai kiba dang i donkam shisha ban ïoh ïa kata ka jingïarap na ka liang jong ka sorkar, na ka liang kane ka department. Te ka jingkylli ka long kaba kwah ban buh sha ka sorkar, hato lada ym don une u officer ba dei peit ïa kane ka tnat, lada ym don kita ki nongtrei, hato lah mo ban kyntiew ïa kata ka kam jngohkai ban ai jingmyntoi ym tang ïa ki nongshong shnong, hynrei lada ka jingïarap kan wan bad ka jingmyntoi ruh kan ïoh na ka liang jong ka sorkar, kan myntoi ym tang ïa ki nongshong shnong, ym tang ïa ki district, hynrei kan myntoi ruh ïa ka jylla hi baroh kawei. Te na liang jong ngi, lada ka jingbymdon jong une u officer ba u leh matlah lane u leh mynleh, ngi na liang jong ngi ngi pynrem jur ïa kane bad ngi buh ruh ka jingkylli ïa ka sorkar, hato ka tulop phi ai ne ym ai ïa kine ki nongtrei ki bym wan trei, ba ïa ka pisa jong paidbah ym dei ban pynsyrwa kai, ym dei ban lehkai. Hynrei ngi dawa ruh da ki bor ba dei peit ïa kane ka tnat ba kan tuklar halor kane, ïa une u officer uba dei peit ïa kane ka tnat ba u dei ban pynshai sha ki paidbah khnang ba ki paidbah kin sngewthuh ba na kaei ka daw ba la pynlong ïa u ba um ju wan trei ha kane ka office. Te haba ïadei bad kane ka kam, ngi na liang ka jong ka seng ngi la leit ïakynduh ruh bad u Deputy Commissioner peit ïa kane ka bha ka miat jong kane ka thaiñ jong ngi. Bad ngi la kyntu ruh ïa u Deputy Commissioner ba u dei ban leh ei ei halor kane khnang ba kane ka office kan long ka jingmyntoi bad kan ai ruh ïa ka jingshakri kaba pura na ka bynta ka bha ka miat jong u paidbah bad khamtam ban lah ban ai ka jingshakri ban promote lane ban kyntiew ïa kita ki jaka jngohkai khnang ba kan wan ka jingmyntoi ïa ki khun samla ha ka liang ka ïoh kam ka ïoh jam.